Te hello prolog te kene gede tangka video te kene ke jingli kalong gumne hangni ke jingli kalong ba sama pa persai lem yanga akwa ban tip long ne em ban bam snam lani do snam te hangni kalong ba akwa ban ni thu pi kat kum ka bible te la dingi lech hangni ha ka bible ha ka testament ka barim hangni hali bitai ko slong ka ba shipau do ka ba khat ar ko ong ba ka jing im ka do ka shong ha ka snam te namar kane ka daw ka jing im ka shong ha ka snam te ka long na em ban bam ya ka snam lada ka jing im ka shong ha ka snam te ngi na pe ha ka bible hi ke thu kana bangin so thu hangni uplai u hukum ba dai ban bam snam ka pan i ya ka jing im ka dai ka jong